Khublei ïa phi baroh ki paralok ba ïeit ban wan sha kane ka channel jong ngi. Bad mynta ka sngi ngin ïakren ïa ka jingshisha kaba tang khyndiat ngut ki briew ki tip shaphang jong ka. Ka khana ba sngewsih jong ki jingshah thombor ha ka jaitbynriew Khristan ha Nigeria. Ka Nigeria ka dei ka ri kaba heh ha Africa. Baroh ar ki Muslim bad ki Khristan ki long ka bynta kaba kongsan jong ka jingbun briew jong ka. Hynrei ki kam thombor ki la nang jur ha kine ki snem ba la dep, khamtam ha ki thaiñ shatei lam mihngi bad Middle Belt, ha kaba ki shnong Khristan ki shah thombor man ka por. Ka jingjia kaba dang shen ka la shim ïa ka jingpyrkhat jong ka pyrthei. Palat 200 ngut ki Khristan ki la shah pynïap ha ka shimet ha ka shnong Yelawata jong ka jylla Benue. La thang ïa ki ïing ki sem, la pynpra ïa ki ïing mane bad la rah bor ïa kiba bun ki khynnah bad ki kynthei. Kane ka jingshah thombor ka jia ha ka por miet, ha ka por ba bun ki briew ki dang ïohthiah. Hynrei ka jingkylli ka long, balei kane ka jia? La kdew lai tylli ki daw kiba kongsan na ka bynta kane ka jingshah thombor. Nyngkong, ka jingleh donbor ki kynhun lehnoh kum ka Boko Haram bad ka ISWAP ki pynbna paidbah ba ki Khristan ki bym pdiang ïa ka niam Islam ki dei ki nongshun jong ki. Ki her thma ïa ki shnong, ki pynbor ïa ki briew ban pynkylla niam ne pynïap ïa ki. Kaba ar, ka jingïaleh pyrshah ïa ka khyndew bad ka um ha kiba bun ki bynta jong ka Nigeria. Ki jaitbynriew Fulani kiba ri langbrot bad ki nongrep Khristan ki ïaleh pyrshah. Ki Fulani ki kwah jaka ban ri masi jong ki, katba ki nongrep pat ki rep ïa kajuh ka jaka. Kane ka jingïaleh suki suki ka shim ïa ka dur niam. Kaba lai, ka jingbym shimkhia jong ka sorkar. Teng teng ki jingshah thombor ki ju jia, hynrei ki pulit ne ki shipai ki poi kham hadien. Ki briew ki ong ba lada ka sorkar ka shimkhia da kaba tyngeh, lah ban khanglad ïa kum kine ki jingshah thombor kiba heh. Mynta ka jingkylli ka mih, hato kane ka dei ka jingpynïap jait ïa ki Khristan? Katto katne ki seng ki khot ïa ka ka jingpynïap pathar jong ki Khristan. Kam ba da ki hajar ngut ki Khristan ki shah pynïap bad da ki spah tylli ki ïing mane ki shah thang man la u snem. Hynrei katto katne ki khubor na ki ri ka pyrthei ki pynpaw ba ka jingshah thombor kam dei tang na ka daw ka niam, hynrei na ka daw ka imlang sahlang, ka ïoh ka kot bad ka saiñ pyrthei. Kine ki jingshah thombor ki la pynlong ïa ki million ngut ban phet krad na la ki jong ki ïing ki sem. Bun ki kynthei kiba dang jah rngai, ki khynnah kim don ïing ne kmie ki kpa, bad ki balang kiba mynshuwa ki pynsawa da ka jingduwai, mynta ki don tang ka jingsngap jar bad ka tdim. Ka jingpynbor jong ka pyrthei ka nang kiew. Ka ri Amerika ka la buh wat ïa ka Nigeria kum ka ri kaba don ïa ka jingshah thombor ha ka niam bad ka la dawa ban leh ei ei.